Ha Synjuk ki Rangbah Kur ka Bri U Hynñiewtrep ka South West Khasi Hills District mynta ka sngi ka la ïoh ban pynlong ïa ka jingïalang bad pynskhem ïa ki nongkitkam ba thymmai jong ka, ha kaba ïa kane la pynlong hapoh ka hall jong ka Women's Hostel, Sngap Syiem College, Mawkyrwat, South West Khasi Hills District. Ka jingthmu jong kane ka jingïalum lang ka long ban teh song ïa ki kur ki jait ban pynneh pynsah ïa ka riti ka dustur jong ka jingshim jait na ka kmie bad kiwei de ki jingïaphylliew jingmut. Ha kane ka sngi la ïoh ruh ban pynskhem ïa ki nongkitkam jong ka Synjuk ki Rangbah Kur South West Khasi Hills District na ka bynta ki ar snem, ha kaba u Bah Mansadi Nongrem kum u President, u Bah Walambok Syiemiong kum u Vice President, u Bah B Ïoannis Shylla kum u Secretary, u Bah M Dabbor Jyrwa, Joint Secretary, u Bah Mon Leroy Lyngdoh Nonglyngkin, Public Secretary, u Bah Crossland Nongbshaw, Treasurer, u Bah Triling Marwein, Advisor, bad 11 ngut ki dkhot. Ki baroh kawei, haba ngi i ba phi ïa poi, ba phi ïa ai lang ïa ki kamon, ïa ki kadiang ka jong phi. Ka jingong ba u Khasi u ai jait sha ka kynthei ka dei na ka daw hyndai ba ki ong ka dei ka thma. Ka long kaba shong nia. Lehse ka lah ban dei kawei ka jingïathuhkhana. Hynrei kam dei pat kaba da shong nia. Man la ki briew ha ka pyrthei ki don la ki kur, ki don la ki kur. Tang ba ka jingshim kur ka jong ki ka long na u kpa. Hynrei u Khasi pat de u da pynshong nia. Namar ban ong ba u Khasi u dei tam u rang ïaleh thma, kata ka long long shiteng. Ka kam ka jong u Khasi lei ka long lai bynta. Haba kha khun shynrang hi, hyndai hynthai ki buh lai tylli ki khnam. Ban ïada ïa ka ïing ka sem, ïa ka kur ka jait. Ban ïada ïa ka jaitbynriew, ban ïada ïa ka shnong ka thaw. Kita ki jingïada lai bynta kiba u Khasi u don ka jingkitkhlieh. Ym dei tang kata, u long ruh kpa ha ka ïing ka sem, u long kli ha la ka jong ka kur ka jait. Ki Khasi haba ki wan ha kine ki lum ki jong ki, kim shym wan shi lympung khrui. Ki wan shi kur shi kur, khyndiat khyndiat. Na ha uwei u snem, na ki jong ki snem, ki wan poi bad ki shong. Bad ka jingkheiñ kur hi ruh ka don da ka nia bad ka jutang kaba ki da pyrkhat sani bad ki da pyrkhat shong spah kumno ban kheiñ kur. Ïa ki kur na liang kpa sa ki kha, bad ki kur na liang ka kmie ki long ki kur. Bad haba shong kurim, haba wan ka jingshong kurim, ngi ong kurim, shong kurim. Bad haba wan ka jingshong kurim, ar tylli ki kyntien. Shong kurim, kurim ngi ong. Kur ka im. Ar tylli ki kyntien. Kur bad im, ki la kurim. Don ka jingshong kurim, ka kur ka im. Kaei ka kam ba ka Synjuk kan leh? Ka Synjuk ka kwah hi ban pynkhlaiñ. Ha jingshisha kum kane ka Synjuk la dei ban seng 100 snem mynshuwa. La dei ban seng shuwa ïa ka Synjuk ki Rangbah Kur ban ïa ba seng ïa ka National Dorbar Hall. Hynrei ki rangbah jong ngi ha kata ka por lehse ka jingthoh jingtar ki nang bha bad ban ïa ba ki kur ki don la ki jong ki jong, ka long kaba eh ban ïalum. Hynrei ha kane ka juk kaba mynta ngi lah ban lum ïa ki por jong ka jingïarap jong ka jingstad science, ngi lah ban lum ïa ki kur. Te ka kam jong ka Synjuk kaba nyngkong ngi la lum ïa ki kur, ngi la pyrshang ban lum shuh shuh ïa ki kur. Kumba ka statistic ka ong, ka jingdon jingkheiñ kaba la ïohsngew mynta. Hooid, i don i MLA jong ngi, ka Synjuk kam ïeng ban canvass ïano ïano. Ngim don hangne, ngi don shibun ki MLA, ki ex MLA hapoh ka group jong ka Synjuk. Hynrei ngim shym canvass election ïano ïano, bad ngim ïasnoh political party bad no bad no, bad ngim donkam hi ruh ban ïa don bynta ha kata. Namar kata ka dei ka kam shimet ka jong ki, phi lah ban trei officer, ki don ki pastor, ki don ki father, ki don ki doktor, ki don ki nonghikai. Te ki don la ki jong ki jong ki kam ki jong ki. Haba wan ha ka kur, ngi long kawei. Te kata kawei ka bynta nga kwah pynshai ba ka Synjuk kam ïa don ka jingïasnoh politics bad no bad no. Ka jingïakajia hapdeng ki kur kan ym leit shuh sha ïing kashari, kan leit ha ka kur jong ka Clan Bill. Bad ïa kane ym don jingeh. Ka sorkar kam wit re ïa kine ban don kata ruh. Ka shu wit ba ym dei ban ktah ïa ka hok kaba u briew kwah ban im laitluid. Kata ki ong, ka mut im laitluid, kwah ai jait kpa ruh. ba ai jait kmie ruh ai. Te ngi ngi don la ka jong ka hok ban pynneh ïa la ka jong ka riti ka dustur. Bad mano ba lah ban pynurlong, ym dei uwei hangut. Hynrei kum ka Synjuk, kum ki rangbah kur hi ka Bri u Hynñiewtrep, ngi don ïa kata ka bor. Te lada kane ka dei ban long, nga khot bad nga ïawer ïa phi ban ïa shim khia. Ngin ïa shim khia ba phi ruh phi donkam ban pynmih ïa la ka jong ka bor, pynmih ïa ka jingsawa. Ko sorkar, sngewbha ai noh ïa ngi ïa kane ka clan bill, ngi la donkam. Lada ngi shu ïathaw tang ha ka constitution jong ngi hangne, ka shu kut tang hangto. Kan shu ïa pynïakajia kai para ma ngi, kiwei ki bym sngewtynnat kin leit noh sha ïing ka sha. Hynrei da kane ka clan bill ka long kam, kane ka la pynbeit ïa ki bar. Bad kan ym ithuh ruh ïa kita kiba kylla jait da ka affidavit. Bad ngi sngewtynnat ba mynshisngi u CM, kata jingïakren bad ka Synjuk, ma ngi ïaid pynbor man ka por. Naduh 2019 ngi thep shongthait. Namar kane ka dei ka thymmei ba ong pdiaw kaba ym sngap shuh. Mynshisngi u CM u ong, ngan ai noh da ka ordinance, ngan ai noh da ka executive order, ban pynkhreh noh ïa ki form ki dei ba ki kur baroh kin register noh hapoh district office, ba phi ong phi ban ithuh, un ithuh noh. Lyngba kane ka, nga tharai kine ki sngi ki ban wan, ki taïew ban wan, ngan sa mih ka ordinance. Bad nga sngew ba phi ruh phi dei ban ai jingkyrshan ïa kata ka jingong ka jong u CM. Bad nga sngew ngin ai ka jingthap kti na ka bynta kane ka kam. Namar kane ka long mawjam ba ngi ong. Ka la ïa ka ordinance, ka artatien kane ka clan bill ruh kan long kam noh. Bad hangta kan sa suk ka jingtrei kam ka jong ngi. Ma phi ki rangbah kur phin shibun kam. Tang ba leh beit bad leh hok, leh hok, leh beit bad ym leh arsap, bad ym leh shiliang khmat. Ïa u bym dei ban ai NOC, wat nym ai, ïa u ba dei, phi hap ai NOC. Te haduh mynta hi, ïa ka clan certificate, bad ïa ka Khasi certificate, ïa ka Scheduled Tribe certificate, lada ka kur kam ai NOC, ym don ba ïoh. Lada ki khun shiteng ki apply ST, lada ka kur hi kam ai NOC kim ïoh. Te hynrei ba sngewsih ba don pat de ki kur kim ai NOC, hynrei jar jar u mih uwei u kñi u long u ong nga dei u rangbah kur, u sep tai rangbah kur, kam kur kam rangbah kur da lade lade u ai certificate ka DC office u ka pdiang beit. Namar balei? Ba kane kam pat trei kam. Ngi kwah ba ka Synjuk kan long kata ka think tank jong ka jaitbynriew, ka nongai buit ai bor ïa ka jaitbynriew. 5000 tam ki don ki kur ha ka Bri Hynñiewtrep. Lada tang iwei na kawei ka kur ki wan meeting, lane ngi buh ka executive committee, namar na kawei kawei ka kur dei ban don beit ïa u dkhot ka executive committee. Lada 5000 ngut ki wan executive committee, nga tharai kane ka hall kam biang ka ban long executive committee. Ym pat don executive committee hi ruh ka ban heh katta katta. Wat ka sorkar BJP ha Delhi ruh kam pat lah ban don executive member haduh 5000. Hynrei ngi ngi don ïa uta u giant uba ngi dang pynïohthiah. Lada ngi khot lei ka meeting, lada wan shu buh 10 ngut na kawei ka kur, 5000 kur, 50,000. Nga tharai lada ngi pynlong Shillong, u Bah Prestone un hap sngap, u Bah Paul hap sngap, nai pat ong ïa u Conrad. Ki MLA jong ngi, ki nongmihkhmat jong ngi kin hap sngap ïa kaei kaba ka Synjuk ka don ban ong. Kata ka dei ka bor jong ka Synjuk. Balei ngim lah ban pass ïa ka clan bill? Nga tip shai balei ngim lah ban pass ïa ka clan bill, tang ne iwei daw. Ba ha kane ka juk kaba mynta, kane ka shongkha shongman ka jong ngi la wan, la sdang ban wan kata ka jingpynkhih, ka jingpynwit, bad kata ka jingpyrshang ban ai jait kpa. Ka jingai jait kpa ka long lada ngi ïoh ïa u kpa, u kpa u nam, ba nam ba stad, ba IAS, MLA, i khun ruh ngin ïa ai lang noh sha u kpa. Te kitei kiba shong ha secretariat lehse ki dei kumta. Ki tieng ba ïoh ktah, ki tieng ba ïoh pynkylla noh ïa ka jait ka jong ki. Hynrei kane ka clan bill kam shym ong ba phi la ktah la, phi la 30, 40 snem pynkylla noh, eh. Kane ka clan bill kan khang ïa kito kiba dang dei ban pynkylla, kiba pat ïaleh matric pynkylla bha noh, pynkylla noh. Hynrei kito te kiba la ïarang ba ka pension, ka bank account la dei ka kyrteng da kawei ka jait ki la ïaid shakhmat. Te kata ka dei ka jingthmu ka jong ka Synjuk bad dei la ka daw. Hynrei lada ngi kum ka Synjuk, lada ka sorkar te ka i ka bor ka jong ngi Synjuk, shi minit kan pass ïa kan, kan phah sha u Governor ban assent ïa kane ka clan bill. Bad lada kane ka la long aiñ, phi ong ngin ïatrei shitom ïa u. U Bah Joy u trei shitom ba kan ïoh ïa ka Sixth Schedule. Bad na ka jingmih ka Sixth Schedule, mih kawei ka institution kaba ngi haduh mynta ngi tip bha, ka KHADC. Ngi ïa bun kam hangto baroh. Lada nangne shakhmat ba namar kyrpad ka mih ka jingsawa ba ngi donkam noh ïa ka clan bill. Bad nangta ka dei ka support suki suki ha ka ri Khasi baroh kawei, baroh kawei ba pynleh. Ki rangbah kur ki dang im, ki dang don, ba ka bor jong u Punyi ruh ka dang im, ka dang don. Mynta ki ïa ka jingsawa ka ïa jong u Punyi ka la kut. Hooid, ngi pynkut hi ma ngi. Ngi pynkut hi ma ngi. Ngi dei kin ban kit khlieh ïa la ki jong ki khun ki ti, lada ngim nang ban kit khlieh ïa la ki jong ki khun ki ti ruh ngim dei hi ka u Punyi ba lah ban kit khlieh ïa la ka kur ka jait. Ngi don kata ka bynta. Te nga khot ïa phi sa shisien, to shim ïa kane ka lyngkor kum ka kabu kaba khraw kaba na ka bynta ka jaitbynriew ka jong ngi. Ba nga khmih lynti ba ngin da la long shisha kata ka nongai buit ai bor ka jaitbynriew hangta. Ka sorkar kan sa ñiewkor ïa ki rangbah kur, kan sa pan ïa ka jingmut jong ki rangbah kur. Mawkwat ka district administration kan hap wad ïa ka jingai jingmut jong ki rangbah kur. Khublei shibun. Khublei shibun. Nga la ïoh ïa ka copy ba ki la pynphai na ka government. Namar ngam don shuh hapoh District Council, nga shu dei u legal advisor ha ka por jong u Bah Pynshngaiñ bad ka por jong u Bah Deng Shylla ba ngi sdang. Kaba bun ka bynta hangne ka dei ka dak kti ka jong nga. Nga sngewtynnat ba ki khlem pynkhih ïa ki main structure. Ïa kane ka foundation jong ka ïing, ka nongrim jong ka ïing, jong ka clan administration bill ki khlem pynkhih. Ka shu long tang kane. Hooid, kumba ong Bah R S mynne. La bun kiba la kren kane. Ïa ka ïing. Hynrei i don iwei i bynta iba ngi kren. Kata ka dei ka kyntien hangne ka teh shortcut. Ka kur kam dei tang ka kur. Khlem khaw man ym don kur. Dei ne ym dei? U dei u khaw man uba pynkha ïa ka kur. U nongshongkha u dei uwei. Hangne khyndiat ngi klet da u nongshongkha. Ïa kane nga sa peit ngi ïa don ha ka committee. Mo Bah R S. Nga tharai bha ma ngi ai ka note namar ba ine i dei small amendment. Tang i pyrshah. Te hynrei kumno? Kawei nga kwah ong sngewthuh ka long. Ha ka pyrthei jong ka aiñ hapoh ri India, ngi ïoh ïa ka jingïada jong ka constitution jong ka ri. Hynrei hangne ka don ka conflict. Ïa kane ka aiñ ka thaw hapoh ka article 29 kaba ong ba ngi don ka hok ban pynneh pynsah ïa ka riti ka dustur ka jong ngi, ka ktien ka thylliej ka jong ngi, ka culture. Ngi la leh ïa kata hapoh kawei ngi kynduh. Hynrei mynta imat ka don ka jingsngew. Namar ngi la ong ha kane ka aiñ, uno uno u bym riam, u bym kren ïa ka ktien Khasi, uno uno lane kano kano kaba la kyntait ïa ki riti ki dustur, kin ym ïoh ïa ka Khasi shuh. Te imat ita i dei jingmut hadien ba nga la study ïa kane. Hynrei ka shu long la tang kane. Ka article 29 ka ai ïa ngi ka hok ban pynneh ïa ka riti ka dustur. Ka riti ka dustur ka jong ngi kam ithuh ïa kita kiba la pdiang ïa ka personal law jong kiwei. Dei ne ym dei? Balei Muslim um lah ban long Khasi? Namar ka niam Muslim ka dei ruh ka personal law. Ki hiar pateng, ki ïathoh, ki shongkurim, ki hiar pateng ki da ka aiñ Muslim. Ka ïathuh ka aiñ Khasi ka jong ngi. Ta ka daw uba la long Muslim um lah ban long Khasi. Ïa kata nga kwah ban ong hangne, ngi hap ban ïeng rangbah ban pynneh pynsah ïa ka hok ka jong ngi ba ka jinglong Khasi ka jong ngi ka dei number one, hap ai jaitbynriew. Number two, hap ithuh ïa ki kur ki jait, hap ithuh ïa ki kur. Kaba lai ka dei ki sawdong ki nongrim jong ka ktien ka thylliej, ka riam ka beit. Mo, kita ki ma. Te ïa kane nga ong tang kane. Ngim lah ban compromise. Ngim lah ban ïa surrender. Ngim lah ban shah rem ha kita ki bor kiba ban bai. Mynne ki la ïakren, ki ong ba ki don kita ki, nga te ngam ong phi ki ai jait kba. Nga ong ki ai jait mei kha. Namar lada nga nga ai jait ïa ki khun ki jong nga, ka jait ka jong nga, ka Ka dei ka jaitbynriew ka jong ngi. Dei ne ym dei? Ngi ki jait Sutnga, ki syiem Sutnga, ngi tip ba uta u thawlang jong ngi, u lok jong nga Riloha, u dei u jait Tariang. Hynrei balei ngim ai jait Tariang? Lada ngi ong ban ai jait Bah, namar ba u ruh u shim na ka kmie ka jong ngi. Te tang ba phi ong, nga kyntait ïa ka kur jong ka kmie ka jong nga, nga kyntait ïa ka kur, ha, jong ki khun ki jong nga, nga thaw ka kur thymmai. To, hangta ruh ngi ka jingeh em. Kumno phin thaw kur thymmai? Ha kaei ka nongrim? Don tang ka tang jait ha ngi ban thaw kur thymmai. Sha Bhoi ka don katu ka Shaw Bia lane ka Ring Bia. Kata ruh ka ïaid ruh la ïa duh. Ym don la, ym don la shuh. Namar balei? Ka jingïateh ka snam ka long kaba jylliew haduh katta katta. Ba kaei kaba i Bah Aris mynne i ong ba ka jingstad jong Khasi. Ka jingstad jong Khasi. Namar balei? Ka ai jait kmie ka mih na ka DNA kaba ki ong kata ka mitochondrial DNA. Kata ka dei kaba ai ïa ka dur ka dar, kaba ai ka snam jong ki khun. Mynta kane ki scientist ki la lah ban pyndep ïa ka sequence jong ki don ki artylli ki chromosome. U X u dei kynthei, Y u dei u shynrang. Ïa u X la slem ba ki la lah. Mynta kane ki la tang shen ba ïa ka full sequence ka mut ban plie ïa u Y, u chromosome jong u shynrang. Hangto la pynlong ba u khlaiñ hi u chromosome jong ka. Te ka mut ka nongrim ka jong ngi ba ngi ai ïa ka jait sha ka kynthei, ka don ka nongrim ruh ha ka science. Ta ka daw, kaei kaba ngi don? Kane ka dei ka spah bah ka jong ngi, ka riti ka dustur. Ym don pisa ba lah ban thied, ym don ksiar kaba ki lah ban tyrwa ïa ngi ba kin ïoh ïa ka riti ka dustur ka jong ngi. Ta ka daw ngi hap ban ïada. Kaei ka jingïada? Mynne ki don ki rangbah kiba ong ïa nga, kan kut kane ka Synjuk ki Rangbah Shnong tang ha kata ka clan administration. Ïa. Ka program kaba ngi donkam, kaba nga kwah ba phin pyrkhat jylliew, ka long kane. Ngi hap ban ri ban sumar ki khun ki kti jong ngi. Ha kane ka pyrthei kaba la jyllei ka drugs, jyllei ka duh kam duh jam, jyllei kata ka jingjah lynti jong ki khun samla jong ngi, khamtam ha sor. Hynrei mynta ym dei tang khamtam ha sor. Nga sngew ha ki thaiñ nongkyndong, wat mo kyrwat ruh map ïa nga. Nga sngew ba ka don ka jingeh sa. Phi leit ha Jowai, phi leit ha Khliehriat, phi leit ha Nongpoh, phi leit hangno hangno, wat haduh ki kyndong ki surok ruh, ka pyrthei ka la shai mo. Ka kali ka la poi, ka mobile ka don, ki jingeh kine ki jong. Ta ka daw ka dei ban don ka systematic lane ka program kaba la thaw janai. Kawei ka long ba ngin ïoh ïa ka Clan Administration Bill. Hadien ba ngi la ïoh ïa ka Clan Administration Bill, ka la long ka Clan Administration Act. Oh, sorry. Ka kamram ka nang hiar. Kumba la pait phang hangne, ka khyndew ka shyiap. Ka khyndew ka shyiap ka dei kaei kaei ka bynta kaba long kordor ïa ngi haduh katta katta ba lada ngi duh noh ïa ka khyndew ka shyiap ka jong ngi, ngi la duh ïa ka identity ka jong ngi. Bad ïa kane ka jingpyrshang ha kylleng sawdong ngan ong ïa phi, ym dei tang Assam ba kwah ïa ka jaka ka jong ngi. Lada phi leit hapoh sor, ki kumba ki la kdew hangne ki central agencies, ha? Ka state government ruh ha jingshisha ka la shim bun ka jaka. Ka long kongsan haduh katta katta namar balei ki nongrim jong ka jaitbynriew, kum ka jaitbynriew, tip kur tip kha, tip briew tip briew. Hangne la pynwandur da kane ka jingthoh ka jong phi. Bad nangta la shu thied lang ïa baroh, naduh ka kamai kajih, naduh ka khlaw ka khlaw, naduh ki riti ki dustur, phi la pynwandur ïa ka. Kaba nga sngewtynnat ka long ba phi khlem klet ïa kawei ka bynta. Kata ka dei ka bynta jong ka border. Nga dei ruh chairman jong ka Joint Action Committee on the Border of Meghalaya. Ka jingïaleh jong ngi khamtam ïa katei kaba la poi 16,000 square kilometer kaba ka shim ka Assam, ka shim jubor, ka la poi sha High Court, ka shim hapoh Supreme Court mynta. Ngi dang ap ba ka dang shu dep kane ka jingïasaid ïa ka Kashmir. Mynta ngi dang ap ba ki don sa artylli, lehse kan wan ka jong ngi shuwa mynta ha ka jingïasaid. Te ha kane ka taïew nga khmih lynti ba ha ka taïew kaba nyngkong jong September kane ka kam kan mih. Hynñiew, kaei kaba don ha khmat jong ngi ka long ba ka por ka la ïaid. Bad kum ka jaitbynriew ai jait kmie, kaba ngi don mynta 17, 18, 20 lak. Ngi don ki kur kumba la ong i Secretary mynne, 5000 tam. Ïa kane la document, la thoh, la buh ïa ka bui ha ka bui jingthoh jong i Bah Stephen Kharkor bad i Reverend Yarrington Kharkor. Kane kam dei shuh ba shu mutdur, kaba shu ïatip. Hynrei la thoh bin pa bin, ki dei baroh arngut, ngi ap ai khublei ïa kine ki rangbah arngut ba ki la pynshitom ban wad ïa kita ki kur jong ngi ba la lap ba don haduh 5000. Hynrei ki don ruh kiba ngi ïoh ka jingtip mo, ki don kiba sah tang ar ïing, lai ïing, 100 ïing. Te ka donkam ïa ngi ba mynta kum ka Synjuk ba ngin ïa mer jingmut kumno ban pynkhlaiñ biang ïa ka thymmei jong ka longïing. Namar na ka kpoh ka poi ha ka kur. Kata ngi dei ban sngewthuh. Ka shi kpoh hadien pat ka kylla long ka shi kur. Hapdeng kane ka jingkylla ka pyrthei kaba khlei, khamtam ha ka pyrthei aiñ, ka pyrthei affidavit. Mo, leit ha court spah, la pynkylla jait, la pynkylla pyrthei. Ha? Rah ïa kane ka kot hapoh ka aiñ jong India, la pyneh pat. Kata ka dei ka jingeh. Ngi la ap slem bha ïa kane ka kynti kaba phin ïoh noh ka bor kaba pura ban treikam. Khublei shibun ïa baroh ki rangbah kur. Ki rangbah kur hi ngi dei ki rishot. Ngi dei ki mawbyrsiew jong ki kur, jong ki ïing ki sem kiba thaw ïa ki kur. Bad hangne nga ithuh ba hapoh South West Khasi Hills ka don ka jingkhia jingmut ïa kane ka kam namar ba ym dei tang kiba la rangbah, ki rangbah kur, ym dei kiba dang samla ruh ki don. Bah Wallom Syiem ïoh, kur jong nga, nga dei na ka ïing Syiem Sutnga. Ki Syiem Jaintia, ki Syiem Ïong ki mih na ngi, ki Syiem Lieh, ki Syiem Ïong ki mih na ngi. Bad ki wan long Syiem ki mih na ngi. Na ka liang ki rangbah jong ka thaiñ South West ki don aïu ban ong halor ka clan administration bill. Bad ki don aïu ban ong khamtam ban rah rasong biang ïa ka burom, ïa ka bor, bad ïa ka ijot jong ki kur ki jait.